Hang ni kapor mentang adon ya ke khubor ka bakamen man pen snow ya pi. Bagata kalong ka khubor ka bawan no blai. Ka khubor ka bau trai Ukraine ya pi. Bagata pila ban shem no Jeremaiah life away ka dekat ka bakat rio. Bau trai ong kum ni. Tu khang no ik ktien na ka bayam. Bagi lagi khmat na ki umat namar ya ka kam jongpha on sa ainong ong utrai. Bakin sa wanpat na ka ri unong shun. Bat don ke Jingpynpaw ha ka por ka bakat do jongpha ong utrai. Bagi khon jongpha kin se wanpat shalaki pot. Hallelujah. Kani ke ktien ke jong trai ka bo trai Ukraine fi kani ka sngi ka bamanta. Ulai i ke jingyam ke jong fi, ulai i ke jingja umat ke jong fi, ulai i ke jingpai donut ke jong fi, ulai i ke jingjar jong fi, ba ulai snow ru wat ke jingdwai ke jong fi, ulai snow ye ke jingyam ke jong fi ya ka fi ot akmat jong ba deng ta bo trai ong ha kani ka sngi na ka banta jong fi. Tu khang no ke shintur na ka bayam. Ba ki khamat jong fi na ki umat. Ong utrai khang no na de utrai ro uban penrengat no ken ya kita ki umat ki jong fi. De utrai ken uban khang no ila ke shintur ke jong fi na ke jingyam namar kata ke jingyam ke jong fi kan kalasya ke jingkhe. Ba dia kata ke jing susi ke jong fi en pen kalasya ke jingkemen. Hallelujah. Ke tin ke jong blai ka ong bau lai i kata ke jingyam ke jong fi te ki khmat jong fi ki umat bo utrai ong ala i ke kam jong fa bangan sa ainong ong utrai. Bakin sawan pat na kari ke jong unong shun. Le se unong shun. Ula le ben ya fi. Ula ben ya ke yin ke sem ke jong fi. Ula ben dan le se pi pang fi shitom fi sngo do Jingpynpaw fi sngo gumba dan lat dan lenti shu ki doktor ki om la shu ban sumaria pi. Bat pi yam, bat pi ong sngi ke jong ka lengkot ngan sayap no. Dan na pring jong fi ke yin ke sem ke jong fi ulok la e no e fi. Dan na pring jong fi pi sngo gumba la sha le ben na ne fi la sha shukor. Piam bau syaitan ong piam yam ong jaumat pham song si ba phai i kat dia kane hato pham song khuslai ha ba phai i kum kane syaitan ong ka de pham yam no wong song si no reu trai ong kane ka sngi wat yam khang no ki shintur na ka ba yam bat i ki khmat jong fi na ki umat mau trai ong alai i ka kam ga jong fi trai ong alai i ya ka ta ka jingyam ga jong fi ngalai yo snow ru ya ta ka sur ga jong fi ngalai yo snow ya ta ki jing ot ki jong fi mau trai ong khang no na do man ta ga sngi finom yam sho na do man ta ga sngi finom ja umat sho la piyam dei sho na mar pi sngo si ha piyam dei sho piyam na mar ba pi sngo do man siem piyam na do man ta ga sngi na mar ba fi ai ngo yu trai ka jingyam ga jong fi ga nam long sho ka jingyam na mar ba sngo si handrai ka long ga jingyam na mar ka jingyam ka bakmen. Hallelujah. Namar bu trai udon ha ka liang ka jong fi. Kan mau ya ka ne ka wei habang idon ha ka prathai. Kan mau bau syaitan u nong shon. Bau ni nong shon u persang ban penrem yangi, u persang ban te ban komi, u persang ban tu ban luti namar ka ktien ka jong blai ga ang bau syaitan u nong tu om tang buwan ban tu. Hendrai ban pen yap ban pen jot ro. Kata ka di ka plan ka jong syaitan. Dengan kau abang orang ifir kena kesngi. Syaitan umla syuk ban luti ya kata ka jing suk na pi. Umla syuk ban luti ya kata ka jing kemen na pi. Umla syuk ban luti ya kata ka bau try la ah ka jing ka chong fi. Kan mau ya kan ni, ba pi don ya ka destination. Pi don ya ka destiny ka bau blay la pu nam ta chong fi. Pi don ya kata ka bom jukut ya ka bau try la akular nam ta chong fi. Ka bom jukut kata ka bom jukut jong ka jing syarem. Bom jukut jong kata ka jing jenjar ka jing sosat ka jing kordet. Ken mau pin salat na kani ka jing ka ba pipi dan marga ktien ka jong blai ka ong ken sawan pat na kari ka nong shun le se menta ki dang don le se ki khon je fi ki dang don ha kari ka jong nong shun le se ka situation ka jong pi ka don ha kari jong nong shun pi sngo ku ka don ha nong shun nda ken sawan pai pat na ka ta kari ka jong nong shun unong shun unum la ban bat sa ken mau ya kani ha bangi ngele menta ngi mele ya ka do ka snam ngi mele ki breu ngele ubaman ba ubaman ubangi ngele u de ubaman ubala sha rem Ubaman wala syak job. Tadeng ta file bo nong shun ubala rem. Tadeng ta uni ubala rem onom la da lele ru ban job ya fi. Ke shiti shi nong rom kalau pra ka dekat lai punyo ka kren ya kata. Henry kini ki AK baro ken ngi job thiau dauta ubala it yangi. Hallelujah. Namar Jisu dei wala job. Jisu dei tau ba it yangi. Badeng ta ngi don ha ka liang ka jong trai ta ka am dan kam ban khuslai. Tadeng ta wat ai yala de ban long ta umrao. Jong kata ka jing smosi na jong baman. Nada syaitan ong fi yam rakina do menta kesngi. Nada wong fi smosi mo rupni ka jing ho ngakwa ba ong fi wat nom smosi sho. Henry pin rakhe saho.
Syaitan mo penyam nga yam mame ong komta. Ong syaitan me kwa susi mame namar me memdon ya kata ka bam jukut ka babha. Namar ka bam jukut ka jome ka deha ka punggading me diu nong syukor. Man memlak man syukor syuk nga. Ketin je blai kong beli station nong room kalau man reu kot kan reu kong. Pim jutip bahau tau pi IT no LD. Kum ki mrau i ka ban ko ngo filong mrau tau pi ko ngo. Ta ka dawa num ko ngo syuk yu syaitan. Ko ngo no utrai. Utrai ong tu kemen. Ta ka jing kemen ka ba kra boleh film kemen no. Balai film khang no itu kisintur ke jengfina ke bayam. Balai film khang no itu kikmat jengfina itu ki umat. Mau try ong te tu kemen no. Try ong ngan ai fi. Ya kata ke jing suk ngan ai fi kata ke jing kemen. Bat ya ke jing tengen do man siam bakoi. Haleluya. Badin tak tin ke jong blai ong. Bagi khun jong piru. Kin wan pai ken nagari ke jong unong shun. Tu ini pulih biang ni ke por no Jeremaiah. Ka ong kum ni ke tin ke jong blai. Bat don ke jing kemen ya ke por bakat do jong pa ong utrai. Bagi kun jeng pa kin si wan pat shalaki pot. Kadon ke jing kermen fi sngo kum bala along last part ke jing im ke jong fi kan ma ke jing im ke jong fi kapat don ke ending. Kampat kut menta fi dang don hang ni ke perthai. Ka jing im ke jong fi kampat kut. Ka jing ele ke jong fi kampat kut hang ni. Ka bamut di pimpat don dan empat declare fi empat benbenai fi ba pipi dei bu syaram. Pinang don apa ke jing ele. Tang ba kata ke jing sisha. La da pi ele. Kan ma pipi dei unong job. Haleluya. Fi dei be unong job. Jom utrai. Haleluya. Ngadap dah ke jeng sungu yu blai. Bo blai ong wanam IT no ela di kum gi mrau. Ya kaban ko ngo. Mar hau ta pi. Ko ngo pi long mrau ken. La hau syaitan ni la hau blai. Tadeng ta bala pelat no ifi na ke pop la pelat ifi no syaitan. Bala pelat ifi ken na ke ketiga jong paman namar umla syu ban kom pi umla syu mle trai fi umla syu mle don bor namar utrai la dap tiet ifi de ke dor ba ke snam. Pi de ha ke liang ke jong trai. Haleluya. Ya ifi la bet aga jing jau mat. Fila bet ken yang kata ke jing snosi. Dari utrai orang kena keski. Pinyo ot ken tak ke jing kemen. Ngalai i ke kam jong pa utrai. Ngalai i ke jing yam ke jing lenyar ke jong pa. Ngalai snow ke jing duai ke jong pa. Utrai orang ngan lampat iki na kari jong nongshun. Harus nongshun la te la komi fi financially. Ne fi la te fi ke yo ke kot ke jong fi ke kam ke business jong fi. Ne kata ke mensim ke jong pi la kom la te tentang pi kwa ban lat no nang ta. Pi hap haju syaju fi or haju syaju. Pi la snow si eladi namar fi long kum ju kum ju. Nang ko am nang fi menta ga sngi fin light no. Fin light no. Am da ka bui am da ka bor han rei utrai ngan per light ya fi. Do men sim janga. Ngai ya ka ta ken. But un ai fi. Ya kata ke jing kermen kata ke por ke bakut ke jang. Fi sngo bala long khat du. Fi sngo kum bala kut lat kut lentin rei trai kampat dei. Menta kampat dei ke por. Ya ka ba pi pin kut no. Pak tin juble wan lam ru itiki kon ke jang fi ken na kata ke ri jang nong shuan. Soi tam te ko mi ki kon ke jang fi kan ma utrai wan lampat iki. Nakari jong tau nong shuan. Haleluya. Un wan yalam yaki ken shata laki put. Menta kila cross you boundary ba kila jam ban poi che kti ba man kti jong soitan. Soitan unum la ban kum sa yaki. Namar klem la sentence fi. Pine klem la ai kata ka rai ka bakut yafi bo bleu ong la kut yafi. Ne pim dan lat shu. Ne pim dan ti shu. Pim lat shu nang ne. La pen rem fi utrai shim la pen rem fi. Shim la ai kata ka final decision. Ne kata ka kut sentence fi. Ne la rai pen rem yafi utrai klem rai pen rem fi. Ta ka dau finom rem la no ru. Ta ka dau finom sha job la no ru. Ngai fin job bai da ka bor ke jong trai. Ta dau pi dan por ke jingele menta kemen ai ngo no utrai ke bo blem sale. Ai ngo lu pai ke bo trai la kular na ma ke ktien ke jong blem ke kular ong khang no. Ya ke shin to na ka bayam ke khmat ke umat. Khang no. Kena dom tak sing syaitan ong susi. Nice musi jong syaitan susi me. Lau pun khuslai pi ong ngong khuslai ong syaitan khuslai ma me no man ta ka sngi. Lau ong tu thang no la ni. To le kul marum ni tong le ma me. Ong syaitan tu do jin kermen no wat judo. Namar di tong syaitan bom dan jin kermen. Namar ka future ke jong o. Ka bakut ke jong o ka dei bi ka pung ka ding dan ya kata ka bon rejoice. Kamdan kata ke bo le kemen namar utip ba ka bom jukut jong o ka dei ka pung ka ding. Tin jom blai ko Mawpdah Jingpynpaw no arpho ko khat bisipo ngai try ko khui fi ngai try ai bor fi ngai try unang pen slap fi de ka bor man sim ba khoi ofin em ka jing em ka job how try ngan police ko wi ka khat ka ba khat do ba ka ta ka long no iza sop sa ko khat ka ba arpho nyau ka ong ko nek tin jom blai uba ong ha ka ba jiliu torngat no dengan penrengat ikiwa jongpa wong ka ba jiliu ong torngat no dengan perengat no ikiwa jongfa kadai kata la fila yam le se ke jing yam jong pi ka lom ka wa ka la tuoi pelang ki umat jong pi le se ka lom ka wa ba utrai ongan perengat no ye kita ki wa ba ngan perengat no ong utrai ngan perengat ye kita ki wa jong pa ha ka ba jiliu to rengat ong utrai ngan ngai kan long rengat no
cái chính sâu sĩ na phi kan rengat no kita cái chính thang kan rengat no kita cái chính siap tiang kan rengat no kita cái chính ya unti cái jong phi kabala pen do men sim ya phi na kabala tan ya phi kabala phi sngo ko man yap no kan rengat no na do men ta ka sngi ong trai cái chính jen jar jo phi kan rengat no na do men ta ka sngi cái chính cái jong phi kan rengat no do men ta ka sngi ong trai ong ngan le mangai ka tan ta jong phi haleluya ini doa kan ka sngi ko men ta trai ngai kuma melakular mele kuma melakren me pendap man me bede try uba pendap ya ka tin ke jam me ong to khang no ik sin tur na ka bayam ki khmat na ki umat try nga tip de me ban khang ma ong to rengat no ya ka ka bajli ma kren ong to rengat no ba ti wa akin rengat nga ngai begini ki umat ki balom ki wa akin rengat no try akin rengat no lu ka sngi hallelujah try ni ki khon ken ya da ka Jingpynpaw kan ka khon ka jam try ka balayam kabala linear kabala jauh taki umat ketang reina do mentagas ngi ken rengat no aki umat ketang ken mi ki umat jong Jingpynpaw namar try bamela penkela ya kata ka jing syarem syaga jing job ya kata ka jing syaban ben syaga jing lat loy ya kata ka jing yap syaga jing im ya kata ka jing pang syaga jing penkhia ya ka jing kerdo syaga jing kerku syaga jing paho hallelujah adwai ngar ko ni ki khon ni sama try ni khon sama ko try ki khon jo ka kin wan pai pat shala ki pot ngai ko try ba me mele ki kamba ma ai ka jing job ni ki khon na mar ki job no thiau dau ta ka nyu bala i ki try ha me ki don be ki jing job ha me ka don ko try ka jing kermen ha me ko try ka don ka jing kemen adwai ngar ko ki ko try na dom ta ka sngi nam yam shu na dom ta ka sngi nam so si shu han ra kin rkhi da ka jing kemen kin rkhi da ka jing kemen kin kemen kin sok ko try dom ta ka sngi hallelujah soitan un yam na dom ta ka sngi baru iska tahu lah penyam na dom ta ka sngi un yam ma uken ha ka kerteng ke jong jisu ngadwai ngai ho amen ba amen ngai ki umat jong fi ki jing ki jong fi ki jing ele jong fi kin rengat na dom ta ka sngi utrai un pen kala ya ka jing im ke jong fi un pen kala ya ka man sim ke jong fi un pen kala ya ka yeng ke jong fi hallelujah bat pila ban phone ha ki ni ki number ke fi ya ka screen ke jong fi ni dan hang ne ban ya kran bat fi ban ya duai bat fi bat fi myo na ya call bat yai call ki ni ki number sang ngai utrai ker khui fi ngi kwa ban ya sngo kwa ban ya ken do fi try ke jing so long kat fi ko bless you bon bat amen